Hublay api baro ngade imarina kashnong trajo ngade na latira mat ngapriang sumubhaya pi baro shakni ka channel jonga latira roots ha kani khubor Krismas kibire kujiyale kmenlang ngobha kijiya mi shabar wala da kriat makna kikime kikipa kijiyalam me kikun banyale kai ne ban pit kai ki decoration babon jan bat kibri kijiya mi yau mi hat ban leit thi de kijing bam baper hakum kane khubor ngiju shem ya kinong rwai kiba wanrah pen shongshet ya kane khubor Krismas ngatharai kile rwai shakalan ki jaka phi namar pio i kate ka stage kadan halo kite ki shaka hakaba kila bantania ka kaleng da ka kali jongki oh pet hang ni udan Santa Claus kat shabangilen nila banyu iye ki Santa Claus ha kani khubor Krismas sakiwei pat ki daka Krismas kidei kini ki angel ti ale ken bat nga nginyalit wat no ya kita ki angel ki badai ki nang wanrah khubor babha jom ublay hure ngila shem ya ki angel mangiwat na do meneh pe ngila bani i bakidan bun jad kidon ki angel ki bayada ki angel ki bayale persyabat ki ksud pat kumta ter tang ba ngati ngaku abani iwat ya ki angel wanrah khubor babha shphang kullum jisupi ki bun bha kita ki statue baret akani kedukan na kata kadau ngahap benda pek penya bha phi kidon hang nomo kita ki angel kini hang ni kide ki crystal ball tang ba dan angel hapo pat tapi oh pet hang ni phi kidon ki khna angel bala rang ba bariam le pat ki khlong angel ale phi ngini snap kaya kini kinong put nong tem bariam le kum ki angel hi khubor Krismas bha kata ka jingput jingtem jongki sngopen kmenlang sim bha phi kata ka jingput jingtem jongki ni ki brio bat kapen kemen ya babun ki khna ki bawan pet kai kham tamban yo i ya kini ki angel ki bajrong bha kitab niang jongki ki pernai ni u angel u isngom mujab ha pat ushat bak jingtem jingput oh itai hangtai se i angel kenthei kia muja kayat bat kasyat baro arngut ngam laban mudur tapi kumno kilaban yai na kikchat bajrong kate ikum ban kediano hi pet kitibet ha ban yai halor kini kidieng kibun bha pleng kita kibre kibon petkai kini ki angel pat bun na ki wan nyalam ya ki khun badang red ban petkai papli ki angel kila thait phi kila leit rung no shayeng oh kumno kumta kat shabalet ngayo iya ki angel ki thap nyang jong kini ki kham itanat dei namar baki bun rong ngatharai kinum
la api ban yang baro shisngi kumtay hakitay gidieng bajrong. Tang bawat la kata ki persangkat bala. Bat ki penken mau yangi ya ki angel kinong wanrah khubor babha ublay. Om tang ki kena api ki bakamen ban yoi. Henry wat ki brio ki balarang baru. Kum kini hang nepek kia syundur. Kani kapan kan mau yangi baki angel ki iada iangi ki brio. Wow, pet ki piari kitab niang ba itenat. Ngakermen bakin sawan mi biang pila snem. Bat ngatarai kin sakam jrong shushu. Ti tangkat to yang mentakas ni nga aku Angel Krismas ya pi baro. Bat ngakermen ngin se kendo biang la shem tayo. Bye bye. Saya syungsuk baro. Bas ngau wat kled men subscribe ha channel jonga leit roots. Bye bye.